MeghalayaPost.news. Kakong sabian ka talang kabadai ka kmie jong ka Samla Daiakmen ika talang kabalayo banrung hagatup top tenti jong ka result SSLC balapan benaman ta kasngi da ka embos kalapan pau ka jingsok kemen bat ka jingsong sorong yala ka jong ka kun kabalara nam bat pensong sorong ya ka kum ka kmie bat ya ka skul markani ka di jing ang nut jong ka nadu dangrit banwan bai syakmat ha ka jing pule kum ka kmie kalapan pau ka jingsong ngu ya baro kibaladan bentaban kershan ya ka jing ha ka por bajenjar badon kam jong ka kum ka kmie hadian ka jingdu no ya lau kupa ubaju kershan ya ka yang kesem. Nongkong ai ngo yo play bala dan rengkat ngi gino ki kam ba ye ga daya ro ba la wan ha kan ne ga thong kum ba ga la thumun dot ang rin te ngai ngo play sha mo bo ka sai bo ba ki ching duwai na do ba ga sedang man pule kot swaban sedang man pule kot ro ka bo ching duwai bat ka bible ha chen te play ro ju e no ye ka tam ro na do ba dan chu pa jong ka ro ai ngo ik ba yang sem ge bela kersan lem ye yang ik jing dan kam jong ka bat kila ai por ai mesin ye ka pakan poi kum dan ga thong bat kum jo ro ye i rang ba snang jong ni ro i ba na do dan pa to i se kersan ki mo ha ki liang kale school one school kum to long i sen ya rap long in kim chu e ra mo te nga ai ngo e ki ka jing ka sem jong ki ro sibun e mo ba long haduk ba kijing ki no kijing ba ke mengisem ro ha yang hasem ro imju re te ngai ngo ka nya kita bro khoi te kumjo ro ya ki we ro ki pra khana ki ban ki nang ne se khmat ro khmi lanti ba kin sawan kum ne hi ga yu result ma kumbala ya lam lanti de i daya kemen mo te tangkum ta hi plesipun MeghalayaPost.news.